Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Nagaliang kajungi hi kasinong ba ngikirparo ya ki samla sinong kamtam ki kun kintai ki jungi ba haswa bakin ya poi kha bano bakin dei banda jit janai bhasoi breu om bakin su lek rumah lane benjit dau khla jaj kumne kumtai kumba nagaliang kasinong hi house nam arhajar khatsau nila debrai da ka dorbar sinong hi da ka general meeting ka ba nila rai ba kano ka kentai kabiyo lok dekhar ngin om sya su bansa apo senong kade ben mi na po senong namar kaya kane ke jinja ka mentapat kane kalayo lok dekhar henrei kamsam la sa apo senong kalami bali sawai sapo ka senong mau kapya ka dorbar senong yo maulong ribhoi district haka kerwo bala pelaj da urang ba senong ba Vicky Singli ula penram jur halor ka jingsha peniap dosmon ka samlan nishan nongbet hala ujong bai jongka haka bakatei ka jingja kala jahnen ka singi ka arphon riu taring nailur arjar arpho ar haka snong paham sim ribhoi district ka dorbar snong yo maulong kala penpauru ya ka jing penram persha ya utei urunar bala dawa badai banset along si jing em ya utei urunar knang ban khanglat iki kamsneu bat ban laj na ka shongs ir ki kenthei ki khna to hane ka por nagaliang jungi ka dorbar snong yo mulong nis penpau ya ka jeng smusi ka ba hakaba ka wei naga khna snong ka ba ik jungi kala syapniap dusmon ha wei uriu kelajat ubakarteng u bir bahadur thapa uba naga snong sarkang ka bahap ka snong solai rem dan nagaliang jungi ka snong ni penrem jur yo ne u ribeman une umrat klau ya bala lalnut bensim wat ya kajing imbriu om da kabo yu henrei da kabo suot da rendang bat ndaki benta ki kepok kajongka hadu ba lai ma kata kajing karu kompeniap kajong ne briu tengina kaliang senong ngidon ban kerpat syakaliang nagaliang ke sarkar ba kan pensistem da kapeteng yau ne u runar uriu beman yau bala nut benlek hadu kine kikam kiba lai sajmet baru kabam pat juja teng khot menaru hakane ka snong kajongi bat kumjuro apo kadong ribhoi hi kajongi boro kawai lese gane kadang dei kesin ka beningkong bat ngakerpat lang ya boro ki para rangba snong ki bodon hakane ka thong ka thany ribhoi kajongi bakin ya snok tilang bat bani aim simla nagaliang jungi kwa hi ba kinset ya u sijunom hapo ka bendi om bakin penlai namar ba lese ondau laj ne kan don ka jingma kumbang itip bau ne briu ndei bodon lok tang ya kane ka khna snong jungi henrei haswa jogone udon ru ko ka lok ka bana ka snong umjarasi hadin bangalayo bani keren bot rong ba snong umjarasi lai thu ba udon ka lok hapo umjarasi ka badehi ka kharne pali bat kisa sapok sarkang bat kumju kecing berngam bersit ya kata gelok jeng uru berngam bau ong ba lada penpet yang abad peniap lese kane ka baja hapo kesnong jeng iro dei lengba ka bau berngam bersit ika dei nak kata kadau ka pet sing bat hadin bangla pet aswa bakamut penlek menstep kami nalaying menin ke step menin ke sengi menin menstep kalek penlek bela ka ong penlek bela henrei hashtag lenti une urunar layo nak benbat ika bat utan ika bat hadu boleh ya gitu ikam gibi isir kai da ka bau ot ya rendang jongka da ka bau dong nak po bat kumjuk na gidur khmat ka bapli ka jongka hadu ba ngim lasu ngim inut su benpet te hade por ngi sgo ban ai play ka police department ru ba kala sim khia ban le ya ke kam ki badai bat bakal ayo ban kiam yo neurunar ban ngikerpar ro ba ka police department ba ka dei ban ai ke jipet stom ka bahadu kata yo neurunar om bakan pen supen light untuk namar ba lada pen light kan sedon ke jingma hak ka imlang ka salang hi boro kawai
Senang bakin but lang ya kan ke ju kalenti ba kenang ba kum kini ki jingja ki ba sniu kin om ja su hadin habut ni iba menta kan kadang dei tang jing sedang le se hadin habut kan ja sah ki senang ki jongpi bat kumta ter tengapan lang ke jing kersan na pi borok bat ba ai ba ki seng balang ru kin ai lang ke jing yarap yang iba kin ya snok lang ke tiga mon ketiga diang ba ngin la banrat ding thong ya kum kine ki jingja ki ba isar khei ki ba isaj mat hadu kata-kata ba ngi kermen ba lengba ka jingya trelang ka jongki kemut ba ngin la ban pendu ja ya kum kine ki jingja ki basniu ba ngi kermen ba kanum ja su nang ne sekmat te na kaliang jungi sasisin ngi kerpat ya ki bor ba halor ba kidei ban aida ka bating yaw ne urunar ubaman bat nakaliang jungi kwa hi ba kinset ya u sijunom hapo ka bendi